na ka bynta u Bah C Osborne ba long candidate ba ïeit jong ngi. Ïa kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang lyngba ka syngkai jong i Bah Nit Shabong. Te kyrpang ruh na ka bynta, khublei shibun na ka bynta u chairman ba la ai ïa nga ka lad ha kane ka por ban ïasam lem katto katne na ka bynta ka jingeh baroh ba constituency ka ïakynduh. Te ngam da ai khublei shuh ïano ïano, kyllum ïa baroh, khublei shibun. Ka sngi basuk ka long ka jingjop bad ka wanrah ka jingkmen na ka bynta jong iwei pa iwei ha ka Sohiong constituency. Te shuwa ban ïa mait phang nga shu pynkynmaw ïa phi ba ka Congress ka dei kata ka kmie jong ka mei India bad dei ma ka ba la saiñdur ïa ka bha ka miat ha ka ri India baroh kawei. Nga kynmaw ïa ki kyntien ba ka Syiem Elizabeth jong ka Hungary ka ong kumne ïa ki khun: Khun ba ïeit jong nga, long kiba sbun bad long kiba kloi ban ïarap lem ïa kiwei, khamtam ïa kito kiba duk kiba kyrduh. Ki khun jong ka ki ong, Mei, kumno ngin ïarap haba ngim don pisa? Ka kmie ka ong ïa la ki khun: Khun ba ïeit, kynmaw ïa ki san tylli ki jingai sngewbha ki jong U Blei, ar tylli ki khmat kiba phi dei ban peit ïeit ïa kiba shem jynjar, kiba shem lanot. Nangta ar tylli ki shkor ba phin sngap ïa ka jingud ka jong ki. Nangta ka ong shuh shuh, ar tylli ki rmiang shyntur, phuh samrkhie ïa ki. Bad uwei u thylliej pat ïa plie lad, kren lem ïa ki, bad da kumta kin sa ïohmad ïa ki jingsuk. Kata ka dei ka thong kaba ngi ki nongïalam ngi kwah. Kumba la pynbna, ka kyrteng jong nga ka dei Ban Sharai Bha Basaiawmoit nangtai na poh Ri Dingïei. Bad dei mynta ka dei ka party Congress, nga la trei bun ki party, nga la long nongïalam ba bun bah, hynrei mynta nga la shim kum president jong ka area, haba nga la ïohi ïa ka jingeh bad kaba ym don mano mano ban patiaw. Nga kynmaw, mynba nga dang samla, nga dei u rang kylla gymnastic. Bad dien bad khmat nga lah ban kylla gymnastic kum ki phareng, kum ki China. Bad nga la im ha sor ban ïakhih, ban ïaksaid, ban ïaktah kti. Hynrei nga, nga leit shoh, nga leit bok ïa i dkhar i baduk. Katba ki briew la jong ki dang leh ka kam pap na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Na kata ka daw kaba kut, ka jingpynsma kuli jong ki CRP, nga la kum ryngkoh sa ïoh umkhrah haduh la sma baroh shi rynjeng. Kane ka dei kaba ngan wan phai noh ban pyrkhat, bad nga kynmaw i mei iba doh ïa nga mynba nga dang rit, i mei i thum i kdup ïa nga. Da kane ka rukom kan pynlong ka jingjia ummat ïa i mei ba ïeit jong nga. Na kata ka daw nga ong, bha baduk ha nongkyndong, bha barah ruh ma khiew, bam da ka jahadem ban khlaiñ ka met ka phad. Na kata ka daw nga shem, bad balei nga sa mih ban ïatrei ha ka jingshisha nga la ngiah, naba nga la ïohi kine kiei kiei baroh ki bym iler. Hynrei ngam lah shah, ka mynsiem ri hapoh ka dohnud jong nga ka khih kdik shi kdik. Nga kynmaw mynba nga dang samla, nga die kwai ha ïew. I ba ïeit jong nga i wan thied kwai, i ong, katno une u kwai? Nga ong, 100, 100. I ong ïa nga, u bha? Nga ong, ksam. I ai ni ngap tdui. Shoh jingïeit ngai lyngngai. Na kata ka daw ngam banse hap khot i mei i pa, khot i mama ban ïalum ban ïathoh bad i. Ba C Osborne ruh ngai ngai ïa ka office custom ka jingkmen, ka samla Sohiong ka ksam tdui ni ngap. Ha wan mih, mar ïong ka myntoi ka jingstad jong nga, lymda ngam mih ban kit ïa ka. Na kata ka daw aïu phin leh ka nong Sohiong beit. Lada phi beit hangne phin sa jynjar. Nga kynmaw, haba ki nongïalam ki dei kiba beit, kim tip wat ban sngap ïa ka phang, jia aïu? Jynjar. Ïarkhie beiñ ki briew. Nga mynba nga dang leit skul mynshuwa hapoh Ïewrynghep, tang dei da skur dieng, ha tu ka por nga leit class 4, na kata ka daw nga wan na nongkyndong, batai jingkheiñ sa rap. La batai ka jingkheiñ shaphang ka algebra, shaphang ki tynrai jingkheiñ. Nga pat marwei nga nang khmih shane sha sar. Hap khadduh ong sar, kumno ka la rung? Nga ong ka la rung sa ka tdong. Namar nga nang peit ïa ka khnai, ngam tip ïa ka jingbatai kot. Kine ki MLA ba don mynta ki la nam kumta. Ngai ngai ki thiah. Kim tip ïa ka jingjia ha ïing dorbar. Long kum kita ki briew ban phah. Long ne em? Kum kita de ba kyndat noh ha sharud ha kaba kut mo. Ki wan pynbiej biang ïa ngi da kumwei pat. Ki jied ki nongïalam laiphew jait laiphew rukom mo. Hap haduh nga kynmaw ïa katu ka jingpynïakajuh hapdeng jong ngi paidbah bad kitu ki nongïalam ki leader. Nga kynmaw ïa utu uwei u nongbalat ba ïakynduh ïa u phareng ha Ïew Sohra. U ong utu u nongbalat kumne, "Are Joseph, phi sah ha eng Sep?" Ong utu u nongbilat, "Nga sah ha Bilat." "Wow," i ong, "dang ïa chen nga ruh nga sah ha Balat," i ong. Nangta i kylli biang, "Haba kumta Sep, ïa u khynnah phi khot u eng Sep?" Ong, "Nga khot u Boy." "Wow," i ong, "ïa John, ngi ruh ngi khot u Boy," i ong. Nangta shuh shuh u ong biang, "Haba phi leit shapoh Bilat phi leit da ka eng Sep?" "Oh, ngi leit da ka jet." "Wow, dang ïa jen kata, ngi ruh ngi leit da ka kjet." Ngi sah kyndong dei na, ïaid kjat thap shi thap. Kitu ki heh kpoh kumba ki Jakob. Ha ka group jong Bah Don, ha ka group jong Bah Dingsam, don tang heh kpoh suda. Na kata ka daw ki kin ym leh ei ei na ka bynta jong ngi. Bad ha ka por mynta kin ïajan ïa phi, ynda phi donkam kin phet ïap na phi. Dei ne em kumta? Na kata ka daw kynmaw se, ha kaba kut itu i mei san jong ngi mo, iba leit die tyrso ha ïew. Ha ka por ïakhih, ynda la tyrwa, wan uwei mama, ong, "Eh mama, thied tyrso, thied tyrso." Te u dkhar ba ha ka jingkhapngiah jong ka ïew, ïaid bha, "Kumno ma nga thied ne klumar bajur," ong. Ki ruh kin ym treh ïa phi ynda la jop. Tang mynta kin pynbiej. Na kata ka daw nga sngew ba phin ym biej shuh. Bad kumba ki kop ban leh kine kiei kiei baroh, lehse kumba Dingsam mynshuwa. U ong, "Nga la ïohi lut ïa ka buit treikam jong Bah Don. Nga la tip bha ba lada phi ai ïa nga, peit ïa ka jingtrei jong nga, ngan sa leh kita kita." Bad hangta phi sa ïohi shisha ba uwei u ma Dingsam. Na kata ka daw haba nga sngap ïa ka jingong ka jong i, nga kynmaw ïa i mama jong nga ba buaid, ma. Buaid ïa ka khlieh ïew. Ha kata ka jingbuaid itynnad samla i la sohïong ba dei kiad. Khapbrip khmat tok tok. Nangta kata ka samla ruh kaba ïa shuti ïa ka sei dukwa i pei na pla ka ai. Ka ong, "Mama, phi dang lah ban ktha?" I ong, "Wah, ïa ka kait ruh nga ktha thrum thrum," i ong. Na kata ka daw ynda ka la ai la ktha sha ka diang mlah sha ka mon mlah, ong sa ka samla, "Wai pa ïeit, na wing sha wing khlem la thep sha gol." La thep ma Dingsam mynta. Ym don tang ka jingkop. Na kata ka daw nga sngew ban ong, ban ïoh kum kitei ki nongïalam, duhnong ne em ngi paidbah? Duhnong. Sah lut na dong sha dong. Ym don mano mano ba trei. Nga kynmaw ïa ka jingong jong ki buaid jong nga ba sah shatai shapoh Mawtnen Tharan ba. Kylli uwei u dkhar i ong, "Eh mama, ka hangne lynti?" Ong ka mama jong nga, "Yeh, ka lynti, ka khongwung, ka khongweng, ki maw, ki pathor, ki pani, ki shor shor, khei se te upor." Ngi mad ïa kita ki jingeh. Kita ki bynta kiba ngi mad, ngim sngewthuh. Bieit shi bieit. Haba khatduh, dei ne em baroh san, baroh saw snem, ki leh aïu na ka bynta jong ngi? Kim shym leh ei ei, hynrei na mynta pat, wan tyrwa ruk shi ruk ha ïing. Dei ne em, kwah skim, kwah pisa, wan tyrwa. Kane ki bynta kynmaw i mei kha jong ngi ba ïoh pyrsa da Pnar shatai u Synteng. Da phi phah ei ei ym ju trei, ym ju treh. Haba khatduh lap ka jingsngewsih wan ong, "Eh kiaw, yin krum yin kreh." Ong sa i mei kha, "O pyrsa, phah rung sha khrum bym treh." Dei ban jubab kumta ha ghak ba kin pyngngad. Kin shu pynbieit kai ïa phi. Na kata ka daw sa mano jingmut ïa phi. Sharma Loya kren tang lyngkot. Ngan ïaleh Karbala ban pynlyngkot. Phi ruh jubab mynta. Yin krum yin kreh, phah rung sha khrum bym treh. Kine ki bynta kiba nga kwah ban ai jingmut na ka bynta jong phi. Kin sngap tu ki leader kin da wan kin sa ong. Peit u la leh kata, u la kam ïa kata. Sngew ki jingleh, ka khmat jong ngi kam ïohi. Hynrei ki jingkam jong ki sngew kumba bun. Nga la kylli shisien ïa uwei u dkhar, nga kylli baje. Nga ong, "Ei mama, kitna baje?" U ong, "Dui la dui." Sngap ïa jingong dui la dui la khia. Hynrei ngan da peit ïa ka kti, 2 minit. Dui la dui, u ong, ha. Ba don ruh la ong ban tei ïa ka ropeway na Lumdiengjri shapoh Mawïong shapoh Mawlyngka, dui la dui. Khlem don naduh mynta. Te kumno ngin shaniah? Phi lah ban shaniah ïa kata? Nga kynmaw ki wan pynbiej wan pynbor mynta. Nga kynmaw kiwei nongkynroh ba die sohphlang ha ïew ma. Die sohphlang ha ïew baroh shi sngi. Leh ba heh, im i leh i bang. Ynda la jan miet kumne ym don ba thied shuh, sah sohphlang, la leit tynruh, thied thied se. Wan sa u dkhar la kynrup ïa uto mama. Mama, mama, thied sohphlang, thied sohphlang, ong dkhar. Nei, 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 ong nei ruh don. Long u dkhar, det tari, sei tari, tari ruh don ïa. Det sala ïa ong, song jaiñboh, song jaiñboh. Krat u dkhar. Phah song ka jaiñboh. Mynta ngan pynbor ïa phi. Sna te ka daw sngewbha ban ong ïa phi. Dei ban nang noh. Ban kiar noh na kine kiei kiei baroh. Te ka daw sngewbha ban ong haba puson khyndiat shaphang kiei kiei kiba la leit. Ki dei ban shong ha ka jingmut pyrkhat jong ngi. Ka dei ban shong ruh ka nud. Ba ngi dei ban kiar noh. Peit kum heh katu tymmen ruh dang kwah ba. Ha shisha la shong thait beit kum heh, nga la kyrshan bha mynshuwa ma heh. Nga la reh bun ki kam. Nga kynmaw nga la shah kem ruh na ka bynta ban kyrshan ïa i. Hynrei kam pher, wat la im leh ei ei na ka bynta jong nga. Nga ong tang ba phi leh bha ïa ki paidbah la biang. Hynrei haduh mynta la tymmen ruh pat ngi. Nga sngew ban pynkynmaw ïa i pa i jong ngi iwei mo. Te parap jong nga mo. Te haba nga la khat doh shi ïing ïa i. Ynda la ai te ka doh shi ïing, i phai ïa nga i rkhie, shri kumto. I ong khun, peit ïa nga i ong. Shipai la leit shuti sah sa tang ka lem. Mano ban kudom ïa nga shi ïing. Na ka daw shisien ba tymmen ngam dei shuh, phi wat ïa jied shuh. Ai jingmut i namar im lah kudom shuh. Ngi te mar shri la paw ngi bniat, i mar shri paw da ka lem shipai. Da sngewbha ïa ki briew la tymmen dei bniah noh. Te kata ka dei ka bynta kaba sah ban ai jingmut na ka bynta jong phi. Lehse na ka bynta ba dang sam. Baroh phi ïohi baroh lyngba ki YouTube, lyngba kine ki media. Ba im nang ei ei ma. Nga kynmaw i Bah Hoping, mynshuwa nga shakri ïa u Bah Hoping, naduh u snem 93, 95, 95. U ïathuh khana ïa ki jingeh mynba u dang long MP shapoh Delhi, shapoh. Shapoh Parliament, dang long shatai. Ïathuh khana ïa ngi haduh ba ngi ïar khie da kumba ngin ïa ïap. U ong man dang leit trei nga sha Delhi te me. Mynta shutia namar nga wan na Poriong ma. U ong nga dei nongkyndong, ym da nang bha kren phareng. Te ka daw u ong leit tied ïing ïa Indira, nga tied beit shu bok beit ïa ka jingkhang tuk tuk tuk. Ka ong ka Indira, wait, wait. Bah Hoping i ong man 80 kg. Nang mut ba kylli ïa ka jingkhia. 80 kg i ong. Haba khatduh nangta la shong bam jam tu la kylli ka Indira bad ki dkhar ki bam bha rujhur te ma. Ka ong Indira, Hoping, you are vegetarian? I ong, no, I am Presbyterian. Kata ka dei ka jingeh. Phah ïa u bieit mo. Haba khatduh da kylli biang ïa kren shaphang kam ïing kam sem. Ka mut ong ba phi la ïathoh la shong kurim mo. Kren na phareng, you are married? I ong, no, I am heh. Kine ki dei bynta ban phah ïa u bieit lehnoh la. Ba dei sam shu sngap. Kum ka mem. Nangta ka daw ki dei ki bynta kiba ngi kum ki paidbah ngi dei ban sngewthuh. Ngin rai khubor sha ïing sha sem. Khnang ba ngin ïoh sha kata ka jingjop kaba bha. Bad ba ngin lah ban pynduh noh ïa kine kiei kiei ki baroh ki barim. Bad kiei ki bym soler dei ban ïuh noh da ka kjat. Kumba nga ong ïa phi ruh mynne, ba i ba ïeit jong nga i wan shaw ïa nga na Basakwai, bad nga bha ka miat. Ka Sohiong ruh ka leit shaw ïa i Baseiñ na pok custom, kan sa bha kan sa miat. Te namar kata nga sngewbha ban ong ïa phi ki paidbah, nga sa ai sa shibun kiwei pat. Kumba nga la ong ïa phi ruh ba i Sharman la ong ïa nga ban pynlyngkot ïa ka por, ka daw ngan ïaleh ban pynkut, ban ngan pynkut noh. Te ngin sa ïakynduh ha kiwei pat, ngan sa sam kiwei pat ki bynta kiba kham bha shuh shuh. Ha kaba kaei kaba ngi shem ban ïakynduh ïa ka jingeh. Tang ba nga ong i Bah Seiñ, wat leh kumba leh kine kiwei pat. Dei ne em? Dei ban ong i Bah Seiñ, ngin ïa kitbok ruh, ïa duwai ruh i Bah Seiñ ban ym leh kumba leh kine kiwei pat. Kine kiwei ki pynbiej, nga kynmaw nga ong, ha por leit skul nga shapoh Synteng. Leit skul ka ong nonghikai, mynta ka sngi sñiaw swei o shim klas phi. Dih draw phi kino kino ki jingdraw. Wei wa, ïusuk phi u draw. Dei te man ïoh shim klas o mynta ka sngi. Baroh khoit lei draw ki syntiew, draw ki jingdraw ba itynnad. Nga shu ruid wiak tang shisien ruid, nga la shong. Ong ka miss, ei Ban, da dep me? Ong da dep miss. Ong diang ne ïoh u pait o. Mas leit ra ong ïu ni, ong nga u shñiuh, nga itynnad u shñiuh. Ong ka nonghikai, ïoh ïa ryngkat me wa kita ki lok ïong me, dih draw 100 tylli ki masi. Nga la leit la draw, la leit shu draw sak sak sak, draw ka sem masi, draw ka jingkhang, draw wei u tdong masi. Nga la shong. Ong ka nonghikai, da dep me Ban? Ong da dep. Ong diang ne u pait o. Mas leit ra ka ong kino ki masi? Ka ong nga 99 ki don hapoh, ne wei da sdang rung paw tdong. Nga ong i Bah Seiñ ban ym leh kumta. Lashai song ka skim ka dang bun hangtai, ale nang bud ïa nga shim ne khyndiat. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ïa kyrmen ba u Bah Seiñ kumba ngi ïohi ka nuksa, u Baneit Shabong u da ïeit katta katta ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U da leh bha sha ïa ngi kiba duk kiba suk. Nga dang rit kane nga leit sah ha ïing jong i por ri samthiah. Man kata ka daw i long briew ba sbun haduh katta katta. Bad i ong ïa nga, ko pa, phi wan na ka ïing u khun la jong, to leh trai. Bad to tip ba u Baneit Shabong u dei u shakri jong ki paidbah. Bad ma phi phi long ki kynrad. Na kata ka daw Bah Seiñ ruh ngi kitbok kitrwiang ban long kum u kpa jong u. Bad ngi ngin long ki kynrad, un trei shitom na ka bynta jong ngi. Te khublei shibun kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem jong Bah Seiñ bad ïa phi ki nongkyrshan baroh. Bad da ka jingïaid lang ngin ïoh ïa katei ka thong jingjop bad ka Sohiong constituency kan sa kylla da kumwei pat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te nga khot ïa kine ki, ïa ka sub unit jong ka Nongmadan, phin ïa wan shane ban ïa ai wei jingrwai na ka bynta kane ka sngi. Ha kaba la pynkup burom ïa i Bah Seiñ kum u kyrtong jong ka Congress, ngin ïa ai ruh jingrwai ba ka lama Congress kan her sawdong jong kane ka Sohiong constituency.